Leh i kynthai te ma da em khon nong. Khum teh bha ko dei khie. Khamtam nang kine khon. Tang u khie phi ïong hap kit wei dei khon na wei khon da te ïoh khie. Bam jar wei khon. Ki chynrang ka dei leh ki leh kim jong ngi ki bah khon. To kam kynthai. Kynthai shait thad la bah khon, shait thied la bah khon ka jingeh jyrkhei. Ite to ong phi hap sngewthuh. Hooid kong, ka dei ka jingshisha kaba phi ong bad kaba phi kren. Phi dei shisha ka riew kynthei kaba shlur bad phi dei shisha ka riew kynthei kaba lah ban sngewthuh ïa ki jingeh jong ki jingjynjar. Bad hynrei wat lada katta phim shym la kynnoh ïa tang ïa u shynrang lane tang ïa ka kynthei. Bad phi ai pat ka jingsneng na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta jong ki kynthei, ki longkmie kiba bun kiba lang hapoh kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Bad na ka liang kane ka channel ka ai shisha ka jingïaroh ïa ka jingkren ka jong phi bad ïa ka jingsngewthuh ka jong phi kaba phi lah ban pynshai hapoh ki rynsan social media. Te khublei shibun kong sa shisien ïa phi bad paralok, ale mynta ngin ïa sngap haduh ban da kut jong kane ka video khnang ba phin tip ïa kaei kaba ine i kong i kren bad ïa kaei kaba i don ban ong na ka bynta jong ngi kiba bun kiba lang. Paralok, lem da pynslem, khublei shibun ïa phi baroh, to ngin ïa sngap mynta. I tynne i video post nong ka jingcomment ïong ka chynrang ym tip de ap hei. Wa jingcomment ym tip o ki wa man ki kam tu ma te comment ki ne bha em u ka daw lo sdang lo ong utu kam tu man, utu kam tu man. Ïa waroh ki chynrang wa man. Ong ai phi em i wa man. Em i chynrang wa man ngam te we are. Ym tu ong ai phi waroh han ki tu ki comment ïong phi bun ki comment bit sien. Kop sar bu ki wa man ba geng te. Duk ki khap na bai. Da te ka te ki jingkitkhlieh dong ïa ki yung ka sem. Ong ai phi chong ka re ha ka bun poisa. Chong ha ka re ka ha ka bun poisa u chynrang hi lada kit khie u ïa ki yung ka sem ïong o ïa ki khon ki kti ïong o nong. Lada khie u 300 leh chi sngi tang wa. Mana ïoh nong u. O tip u ong bha ïa ka lok ka tu ïa ki khon ka tu ïa nga ka tu. Ngi phi ra dang na pan. Tang chynrang hi men kit khie men khie ka te ka jingmut jingpyrkhat u ha ka rukom man pa nong. Ma ïoh u chulak che bnai la e ïoh re. Ong hi u ren o kini u e ka lok o. Ïa boi ïa ra nang ho pan ko. Kata hi ka jingkitkhlieh chong ko ha jingmut jingpyrkhat ïong u bru samen. Ym chong ko ha te jingïoh, ha te ka malik, ha te ka bun poisa. Te bun ha ki man bei la mo ki wa ong ne nga chem ba ïoh u lok ïong nga kam te, te sñiaw rai ïa ki mo ne bha nga la kynthai, te sñiaw rai ïa ki wa chem ki kam te. Te leh de kam nu mo. Te ki kynthai leh hoi ïoh lok phi do khih mla. Ne bha kam ni por ïur than em por slap nong u duna khih. Ym to su ong ne hei por duna khih la pan ba ei hap ei ba mi nga na. Hap sñiawthuh se. Hei por em khih la ïong em khih hi ko ym to u man dom ïoh pisa man dom em kat dom em khih te ïa nia ïa dat ïa cho dui bha te ym to ka ra kam te hoi ka ra kam te. To hoi ro sñiaw kat ha nga ki kynthai leh se hap man hi ki sñiawthuh ïoh chynrang ki u tip burom i chynrang. Nei bha wa hap i burom kylliang hi em kam nei bha i kynthai nong. Chisien hi da em khon, chisien hi da em lok i nong. Lei nu i chuke ïong wan phi lei bei ki pa. Chisien em lok em khon e ha chuke na ïong. Em hi ra ko e dei se. Lait ka tu malik ki wa bu ki wa bun pisa ki bei pa ki tu se. Te wei ba leh i kynthai te ma da em khon nong. Khum teh bha ko dei khie. Khamtam nang kine khon. Tang u khih phi ïong hap kit wei dei khon na wei khon da te ïoh khih. Bam jar wei khon. Ki chynrang ka dei leh ki leh kim jong ngi ki bah khon. To kam kynthai. Kynthai shait thad la bah khon, shait thied la bah khon ka jingeh jyrkhei. Ite to ong ai phi hap sñiawthuh bha phi kynthai. Tang ite u ong leh ym to sñiawthuh phi kynthai man da leh heh ko se. Phi pait hi ka kam nu hi ka rukom man ïong kynthai. Phi da tip hi phi. Kam nu hi rukom man ka kynthai, kam nu hi leh, ne bha em hi kynthai ki u sñiaw kat ha nga leh, bun hi ko kam te leh. Tem, em hi ko ong ïa nga mo, ko beit spah ne, nga beit hok ba ïa ka. Ma ro do ïap u li khih leh khanai phi nong hi u beit ïa ka. Nga khlem pisa em mare. Tang wa beit leh em ho beit ïong ki wi mo. Em ho beit ïong ki wi. Hap beit ïong i leh ïoh kat ïoh leh la da khin te jingïoh i leh. Hap sñiaw comment i, hap sñiaw burom i ïoh Blai wa da e i kat wi e leh. Te em hoi su beit ïong ki wi. Te phi pyrkhat da miet ne chwa phi comment ap da miet ne ki tu chynrang kam o kam tem te kynthai em tu than u ji. Ja ja i tu comment ai. Tu khlem pyrkhat. Te ham mutdur re re, ham comment sih re, u to nga em ru ri ma dei u pher, em ru u mut itu rukom man rukom long ïong nga, u ïoh u klam dei u pher mo. Te sñiawbha ham comment sih, to pait dak so ni ko pe. Ong u thoh kinu kinu comment sih, thoh to ïa ki plak ne, block ki. Nga kei ki tu ki comment sih te ne cha ki mo, to wa sñiawthuh phi nong.